Kikubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors, the all-new Altros. Now, with more exciting features. Ka any ride, ka app ban book taxi bat bike, ban pensuk ya ka let kawan katkum ka jingdon kam jongpi, namar bangi nyokor ya ka por jongpi. Download ya ka app na ka Play Store. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ke college babhatam nagabenta ke jingkuli nursing but paramedical course, hospital training, pinyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo India but shabari. Na benta ke jingkuli ke jingsio ka baret but hila ban legu ban kuli da ke education loan. Hila ruban syukola hu number kandai nyo saw san riun pranot. Lani kandai pran riu license, ar riwe kandai pra. Kiseng bhalang na temri bhoi balalam khmat daka Khasi Students Union Nongpo Circle. Harengkat ka jingis nok tilang daka FKJGP ka HNYF ka RBYF. Kilong kemelong kepa bat ki khna skul. Haga artarik unailar arhajar arpulai kila mi pajba rengkat ki plakat ban pertasla. Halor ke jinglip boarding kakha haga thai nongpo bat haga temri bhoi barak kawai. Kabalapan sertok bat penbitar hadok kata-kata ya ki pajba nong syong snong. Yagani ke jing yai pajba lasdang namadan paham seim bat lapen kut hakmat ka office trekam jong USDO ka MEECL haum lengkedai. Kinong ilam jong ini kiseng bhalang kila IT ru daga dorkas hau USDO ka MEECL Nongpo Division bat kumjuk ru hau Additional Deputy Commissioner jong Ribhoi District bandawa badai ban penbiang mardor ya ka boarding electric bat ban shimkhia ban yakren bat ka sorkar ban penbiang no dau shispa laifuar la laifulai kilovolt substation hanongpo khnang ban pentikna baga boarding electric kanom lip setia hanongpo. Kini kiseng bhalang kila shimrai ru ba on ai dorkas hau MLA jong nongpo constituency bat kumju bania kendu yau menteri rangba ka jela u Konrad Kongkal Sangma hakatayo ban sawan na kabenta ban penurlong no ya ke jingdawa ban penyo no dau lain shispa laifuar la laifulai kilovolt substation hanongpo na kabenta ka jingbit jingbiang ka boarding electric hakatai nongpo kumbalong haki weipat ki district jong ka jela. Yeah.
ya kajing le kemudian kajing mesti le bina nomor ba hal ngipit akiwit perkijaka jong tani kejela kejongi kamtam silong ni ba alat kabiang lalu long sakum ru ladon kumbata bagi ong ba badi ban ay kalut syadi tidak penbiang ke politik patik lain yang ni lalik silang khmat yang ni hang katan dong po lalik silang khmat ndai tang ni dong po minum ong demi akren kamtam kitan cuma marjan gijongi wala dah hang ni hasol mampu ru lalik kumni ti kumnu kanong sanong kanong nasusi penong ru pa kani katanan kam sim lalik tikna ya kini gilan jibawan na kate kejaka kepala penmi boarding haki snong kita kujongi ke supply lines ki bujong ke supply lines kadi benong ke bendi bendan ke maintenance ke babiang na kapor sa kapor tenri gisosi lu pada dan seru sa kajing ya breu kali kan jumi ti kepat jul ba ke MCCL kadi ben pit hamtam ya kani ka kajingat ya kani ka boarding electric baki wan si kisnong kita kujongi kidi bendan kinong pit nong jungo ki babiang bat ki baterai ya kakam bat baterai hokru ikakam namar ba kani ka boarding ka bangi yo kalong ka babiang bat kalong ka ban penyap lu ingi ladang imle bha balle tikenaru ya ka tengok kepat hamtam lamba unong ni khmat ujong ni ba unya pit ya kani ka than kajong ni bat iki wei pat kinong ni khmat jong kani ka them ri boy kajong ni bakin mi bat bakin ya kren pat ba hiru bat bakin ya kren hadu assembly ru ba ka boarding electric kadi banlong kabatikina ni nisa kumaong paring deprive ya kata ka bagide banyo ti khamtam ma ki khna ngitip ba kidon kam ya kalat mentale khamtam apa kidon kam ya internet kidon kam ki kor kibor ti hapam dan light tiki ke internet lu jongi kam dalong ba tini iba wat hadu kani ka internet ke bawan na nang thi na po ka BSNL loong ba umna asyo ban backup namar beli ba du lat kha sikha kita ki backup system kita ke BSNL ru kimna asyo namar beli ga jing du lat kha tia ba internet kamnong hindi kang ikina school hindi kang ikatan hi pero kawai kaba hakani ka juk bamenta ki penan kami ki board yung internet ngidu bat ni ngimyo la show kan penan kami ki kanu tam bagi kena lagi don kam kakapor bagin krekot bagin kresla apa ki don kam ya ka jing don kam ya ka jing pen peja lembag hipan jongi kaba ki ban yo ya ka jing ban sup ban kre ki kot kisla bukum jo ruban menyoi apa ki puli ki kot kisla jongi ti ni iba ki kena jongi ki do no ya kata kapor no kapor kalong kapakodor abangin do la kha ti ki kena sulu ki don kata ka jing semua jitu no kapen jitu iki haktin parigi ongka demotivate ya ki kena bakin puli ke kon bat khamtam le hada ki ladon ya ki examen ki jongki ti kalong sya ka ba ngosi hak bai dei bat ki kena puli ki jongi asmo ba baro ni kum ki gisam bat khamtam ki kme ki ba set aki ki brio ki ba perangkam da ka machine da ki light bantarekam hak juk mementali nadu mestri ku perangkam light haki keyboard welding idon kam light bat kum ta ter idon kam ya kalat ti lada ngindon ya kalat sebab yang ti kibriu baterai kam ti basangi ah kalat ki don kacing do nong bakra kay kapangilayo i haki digisnam bat kipor ki balalet no bat khamtam nakakentin jong ki menteri sarkar kadaw kabahakmat kabaki ay kalong namar kadai namar kajing duna slap jong kami mariang kajongi
kabaklo ya ban keno bagade ka may mariang kabapenduk ya ka light lade ka karen hapo kari kabagi ke jongi bat khamtam hamne hakari boy district bat kumju hakanong po henry nakaway kasnam hakaway pat ki menteri sarkar kilay henry ka boarding electric hapo ka diga jilla bat khamtam hakade ka jaka ka jongi kalong kumju kay ka banga sokya kalong namarhado mentah lese nakaliang joko sarkar kampat syamwat ikidaw kabati kana ban diarap nakabanta ki pajba lada phikali alade kay ka bangin syam khantam mi ki keme ki pa ki jongphi baka billat hakapor bal liplat kha kham he ban ya ka bajulok normal denem day namar kata kay ka banga yosno kay ka banga kwa ban hang ne kalong yang iki pajba baro bat khamtam ya kaseng ka balayalam syakmat ba kadai ka MECL kadai ban ot lame kamdei shu ban shim baro ka bil ka bakaai tenrai ka dingi dei ban siu marshiteng lane ka dei ngid kala ban long bagin nam dei ban siu ya katu ki po ki tu ki banai ki baka MECL ka pelet lait kha piko bor na em ya kata denamar kata ngi nakaliang jonga ngadawa ba nakaliang baka MECL kamdei ban shim ya ka bil lait akitu ki banai ya ki ba ka la ot lait kha ba the next camp ba lengba ka dialam jong kiseng barang bat kumjuru pi ki pajba ka jingia renti jong pi ngila ban pun urlong ya kane kadang ka jing so khia ka ba him so la shu ban cha takadang ni ha ban ni chakmat ni ha ban support ya ka e ka ba ki khun samla ki jongi kiseng bhalang ki jongi ngai khublai ka KSU ka balalang khmat e kane program la bun ki long kami bala bun ki samla ba ki hep ki barit ki ong teng la da don mono bakam dom riang la ne bakam thria yong tik kom kalai nong po teng ni dom kata jisno samkhi ga ju ka par bat ha ju ka par misno dom balai kom bala kran mane da ki nong yalam teng bhalang ki bala kran chakmat kabil teng mo ka bam dei bam poi ka poi cha banai chakhando ka ba ka lai pat ki telip ka bamon ki penne ka bamon kay ka bala ja ha ka shifu tarik aso manong ba kun jongau le x-ray hapo sibil hospital nong po kasni ka baling kong alay undon lay kasin ka baar undon lay to ni ki bahajam harus surok lese kalong ka bakham suk bangin lay banwan ni perkhatam ta kitu ki nong kendong bapli ki bawan ma jingai ki ban ban pha sumar hane po sibil hospital jongi tang na ka daw ka lay kan hab ada ki kanta bat ka ba ero na mata jongi bikin wan chene no po na ka daw ka kali lada ki affair ka por ka mat ba kalakta eki tingi so sen do ka ta adik ni perkhat hane ri boy jimi kum ka aspirational district jong ka jala Meghalaya Brokaway ngisngo batong bat ngisngo ram ha ju ka por babalai ngisha I kun swet ba ngisha le me na ha baro kilian namar babalai ni ha ban mi shakmat kini ki khana school kum bala ong kini kai mene shakmat ha ga jaka bikin don ha ki kamera kelas ki jongki ha ki jaka bikin don ha ki kamera khakwat ki jongki ki ha ban si mentala na ne ka ha ne ka si ka bamta dei na ka daw ba kiru gidam ka ju ka jingkhia kaba ku mangi baro ki pai ba ma shoshino hapo jong kane ka no po ngisno bangi ha ban mat ya kita jing e baro taya kane ka por na so banong ba ha gini ki bala dem no ha gini ki par bala le no ha ga dusin mo ni ka no e ka por ka mariang ba jingrang pala ka mariang ka jing bang flap ni ka no ba ka mariang den ta ka don ka lu cheding meta ka mo nginya kram chu kom no baro ni tharai ha bang le silong yu I ka dam sai ka lo no ka overflow de na ta ka daw kala ni sa kalai hai to ki par ngam ba teng ni so kan thamularu lada shil sniru live light tanang po lada dung ka sniru live light lada begal eru live light lada omdom eru live light tanang po jami te ka e ka ba pelong ha ka ne ka par ba mutanga so ka me shisha ba ni ha ban ni pai ba ban pesnga ika sarkar ka ba mala sarkar ka ba kelut kung ka district ka ba ka getaway jong ka jilla Meghalaya Brokaway balai tahanang po balai tahari boy district balai sikiwi district ban mamdam ka ta jing live light let's say ka ka jing live light ka ba 3 minute na le 4 minute e ka ba slam balai ki officer ki bala sabar ki kwa barwan de chari boy district namaring ba ni de kita ki jai benri ki ba jam palat ki ba snosen e palat kabaya map palat daina takadaw ba baro ki officer ki sotana barwan chana po chari boy district namar balai ki la ban le ka bomon kan live light ka ba maru biang be
ke beja bunsing misat ala de namar umdan mono bayalam cakmat teh agane ka kenti ka bamenta kun ka sengke sim ka bala elang khmat ya kani program ka bamenta bon lagi kun samla gi jongi ki hab ki barek ki ba hab ban phoi na phom ki hab ban mi sali cakmat ba kun jor ki long kami gi jongi ki bangi bunsing ni siam ki jing e ha par ba kumala kran ki nong elam cakmat ne ha par lagi dang set ja kalip kalai kane kalong kum kata ka dau ka patulong ba ki ne ki nong mi khmat jongi ki ne ki officer jongi laise ki dam kti bantu banute ya kari boy ke jongi namar balai ha ka par balip lai kini ki nong to ha ka par balip lai ki ja ki jing ja ba khla teng ni kum ki lo kumi ki badana pa shima pa thau ni mi osuk ka thia ka dam namar ba balai chi phang la sa phun o sa ta dan nong to chi phang sa ta ki nong ba o la dan no di kya chi phang yang boy sa ta la dan nong di kam ja ni ya be sa e te kum ki lo kumi ha ka jaka bangin ring e group lagi kun ki kti ni ha mi sidang ne bro ban ya be ban tem ni ka ka jing yura ban tem ni ka jing e ban ni ma na po shinong pa thau ha to ni de ki e ni de ki bro ban ni chong pari boy district ha to ni de ki mran ki ba ki la ban le ka ban man ni de ki jing thau ki ba play thau ka pai ni bagi wai ki officer ki ban na bari boy district ra sno ba ha ba phiwan chu pari boy district pende bhok lagi kamram ki ba la ban set le phi ni tu ki bai ba kenal bagi tu ki badang semua lesi pintir ki jai bendri boy ki basa ne pari boy district ni ki long kono ni dei kita ki jai bendri ki bai ya ik ma ki liang ki bai ya mak ma ki liang lada pile ka e kam ka baba phim ben kam man ro ni la ro hi phim ben kam ban lada pile ka long bas niu tar ni ya sha te ka long ka e bas musi lada phiwan sari boy phiwan sim ka bu nang nei sa khmat hagane ka program ka bamta na ke tu kham tam e ka seng ka sim ba kini ki seng balang ba pher namar ba kila bun ngam na si banjar ka teng apa ka jing yalam ka jong pi ni la ni sane sa mat ba leng ba ka ni program nga nge scam ba ka de ka sim ka ba khaddo ba ni ya mi sa khama bandawa ba ka ya ka MCL ba kan tendiang na kalai namar ba ni sno klam rain da sisha kum ka district headquarter ba ni du la si pang kar ha men nong poro ka ni ngilong te ka e ka ba ja si ki nong kendong hagine tayo balada hajaka bikin ay ka like ban penne chane chane po bikin ay ka like ban iyo ban penam kam kat baba pli ka masim ka bali lui ka kta abakira sabat ka like bagi saya klem jing pai ka khat pun gine ru ka jing torti te ka long ga ege basmu si berbas mukhiam sim ladani pa khat ekini ki jing jagoro te le ba gane program hagane ka por ka bamenta ngaken tu ki bor ki balor ki badan ki sikor ban snap ki badan ki kmat ban pait ya gane program ka bamenta te smau bah sha spar smau bah pan smau pas gablut haba phi dan kan thora ji bare ban le e ka ban kam namar ba balai ni ye mane prathai tan si sim le ya ge ka ba ki wai gen ki pertoi phi anda phi ya im ka teng sa ka nam Kani ka jaka ka bahayang benda kami ke sin ka banikong hanyo trek ubanai September araja khadar ngalayang hangne bag lain kenu e kini ki officer ki bapet jong kani ka Energy Corporation nilai ya ka dorkas pat kumjuru hapo jong Deputy Commissioner kadon ka Coordination Committee ka balalam khmat daulit GH Khasalor kaba laidon mentalang borok ki Shnong kirang basnong district Shnong kilong kumi ki kun samla bat ki school beper bat kane kasin kaba hadin kharwisnam kajia lenti ke jongi na po pamsem bat hadu hangneru kadang long kumju Henry kajia jongi munswa hausna maja kharar kapadon ka polin kadang dang kas katulien kamut kalin kaba bamunswa Ray munta kadang ka polin bat ka service lead hapo na po yoi ya ubulum haka khamtong e nganong bai hapo ai quarter ajungi kalau kustet hadu ka tata nadul bakawan kanika polin kibreu kinong songyo kinong sang kam lajong ilabun bat kata ka connectivity jong kiru ki kamsuk sapo asam Ray kai pasusi pat ba Nimpet ia kene ka boarding ka badai ka ju hi ka bulum namta ka roi ka par namta ka kiu ka jela ka jugi kanang sahi ka ju muswangi don 33 kV/11 kV mantaru
life ways nem janang kumju hi kajikali kalong ba lada kita ki substation ipe yang tai 3 kV ba 11 kV hidon ki fencing ki balong pakaba hoit ni sotu ya kai gajimut ka mangamut bankren na sotu ki observe ki badan ni hapo jong ka energy badan batru hapo ka distribution hidon gajiye ka bagiya lenti maki namar lana kimyo hi kata ka support na po jong ka government lamba upaw minister ka ya kiru ban pusno ya kanu no gajiye thamtam ya ka jiya lenti ya ka load shedding lane ka frequent breakdown jong ka electricity hapo no po ka balik headquarter hari ke ka ba nga kwa kon kudokti sa piki officer ke jingduna ka ba ni jusem dan gini kita yo balai weu samlarang ba banyak ya ka baik ke jumu politi muhap utau sainar pon laklan hasyen da fi phaidin sikisna balai kibon hebret ki balakai ki poili bat ke transformer namar kamdon fencing ba hebret kopli gimtip ba udan utau boarding electric hate po transformer ki poi hadu ba khabdu iga kti lan kerja Idon kilonging kini kipul ki bap diang ki balarem ki sarang ki balai kaji ujo na kasnong lai ujo na kisen samla ba MCL sobai ya kliang no nomor unir ulaban hap hanu no por buat pelong ji besau kataru kadai ka failures nam tajuki nomor ba kin ai be kadau ba mapi ki ba shim ya ka lai lode kadai kadong pihak yasu hadu san pojar uipun ban pendap hangte hajaka lade berbeng no replace you borim kum kita disedon wat ru hinapan ya kalai syahoi pat ka no marjan sidong ka ladon lupa ya kita kipun ru pihak pulut i kipun la melong ar laiteli kasbu riwe san pojar laiteli la lok silak san pojar itai longing ibot silak san pojar in punyo iying ibatang san pojar haplut silak stem namuta ka electricity kita di failures namta kini ki sarkar akane kini ki namta i sarkar hangne po MCL para po distribution bal kaboso kya hadu kata kabolong yangi kum kinoilam iwanum di office mata kadi kasin kabalai hakabar benkong kabar ni kwa kundu USDO namba jangan po circle haba kapatpaw yang bamdon po bentundu nama kilas tu ya kai kabang himut bentundu kadai baik haka frequent breakdown jong ka electricity po nung po. Kai ka pa so tumalay nga so siya nga kalong ba kisyong nga kati kasuki kung ki officer hindi kim tipat ba kidi ginong sacrifice ba hindi kay kitin parang yung ki government servant kakamrang ko suki ba kikundu ya kino ki kunhon haba kidon ya ka jigso lani ki jigpan pa ko suki ya ka jigso si ha komplikam ko suki haba kilong kita ki gentleman kini belum ki bakloi ban pedang yeno do wala ngi grandpa ya ke ka ba nidu musim haba ngi kren kan headquarter ka bang laipo sedang ladon lagi pan ya tu krur bodan po se benang benora asni spo ngatrai mono inamla bananong ipi ngi pan ya ka badai e nidon ka umyam stage 1 kadon hadu 36 megawatt nidon ka umyam stage 2 kadon hadu 20 megawatt Umiam stage 3 but 4 60 megawatt. Umtro hydro project kadon 11.2 megawatt. New hydro project kadon hadu 40 megawatt. Killing substation kadon hadu 400 kilovolt. Kaigin nga sige bangin namla banyo ya kita ki transmission ki babiang. Namar ladan ipet kembaong ki nongkren mene teng gi solerai ba Ibu headquarter yang hangni apo nong po. Namar balay kaborni ladon ya ka substation ka basis pa life RKV, but life KV. Ko umiam hangtay kabalik head office ya ka distribution ru ladon ya ka sispa life RKV. Kanong po kamday tang ka baay ya kane ka boarding electric tangi kislang nong po. Ki bamarjan nong po hadu ki umdan hadu ki marngar, hadu ki imsaw ng karay, hadu ki liki arpumer, umling terter. Kinong ilang muni ki penpaw,
bangin shimbe karai bangin kangbe ya kitiki atli ki office kata ka energy bat kane ka distribution hanrei nasoba kini ki samla puli kita hangne kidei kita kinong shimnti lani ki pateng ke jungi kun kita kinong ilam masuk hinai por ke misial kintre stom khambai shu naman ngitip baka sarkar kanal sadon jumut ban wanra ya ka substation ka basispa lai po RKB hangne punongpo penting na ban identify ki jaka ki batkena ki banlong kita ki jaka ki bakloi menteri kam balada kimlong hakini kiski ki bawan kini ki banai benwan ni penting na basis mulong ni khang ikini ki atli ki batrik ki matri kam harai gasopat kum kita ki bawan hingi inam pasukai kapor ngan penbena ba ya kini ki jintho ngilada pentho bat ngaso wan ai da jintho anamar tenteng ni ngidakren kibun kibreu kim sukna pasnam hele da jintho kinyo e kapor ban pule apo office lene kinla bara shingru ngin ai hau sub divisional officer jong kanongpo division MECL bat kumjuru ngin mi patnang ni da gaju biang gajung hi bangin li IT ya ka dorkas lene ka memorandum hante apo office jong deputy commissioner Riboy district kabiang munta bangin petikanaru balasay kaski gidon ka meeting bat unong mikmat jong kanopo konsulsi o ba Meralbon sim in ailang ya ka dorkas shaw bangin petikana bangin pedyo ya ka shispa live war kilobol hapo nongpo bangin petikanaru haka tayo banwan ngili kendu om yo por minister ni kendu yo chief minister ban petikana ba on penulong ya ka jingwa jong ki pai ba shnong ka thai nongpo ba ki marjan nongpo ya ka shispa live war kb bat live lai kb kubeshibon